Shubor nakaslem jong unong san Hima. Arngut kirang ba kila duno yala kajing hakastap harngap jong kasngi ublay. Hadian kajing syak Tynrah jong kawe ka Puh-Shilum ni JCB. Kabala penyeng harut jong ka Surok Shillong-Bypass kabadang hap haki than Khapmara jong ka Riboy district. Katkum ketolong kubor kabale lum nakipulit. Le thu ba we ni kita kirang ba ubangat nak kata jingja ude unongnya jong kawe ka Puh-Shilum ya ubalatip gerteng kum ubatip lam shooting arpu prasnam karta nakasnong lang kerdam East Khasi Hills district. Kadba uwe pat ude belatip kerteng kum uslibor kharbani apsan snem karta nakasnong nongdom umyap West Khasi Hills district. Le thuru bakani ke jingja kala ja hakapur kum ba lishteng bejim step hakabaka we ka Trok kabadani u number BR not Henry GE San Henry San kabakiu nanong ba Guwahati bandai Shalat Rembai jong ka East Gentle Hills district. Anda poi hakite ki benta jong ka Khapmara kala let Tynrah ya ka Puh-Shilum kabadani u number ML not San W iwe henyo not pra. Le thu ba ka jingja kita ki arngut ki laman saujur balapun kit no yaki shabhoi rembong CHC nagmta banyo ya jing sumar ka bakir ki handai namar ka jingjur jong ka jingmen sau baro arngut kita ki rangba ki la Khlad no hakate ka jaka jing sumar shushu le thu ba unongnya jong ka Trok tang maredap Tynrah uphet Khlad no yala de nakate ka jaka bat nakaleng ki bor pulit ki dam penong ka jing twet bat jing tokit ka bajur banlap dia ni utai unongnya le thuru baki pulit ki la ra no ya ka Trok bat ka Puh-Shilum nak bentaban penlong ya ka jing tokit ka babnya.